Laingut ki samla shenrang ki baladun kti ban thambor ya ka samla lot ka ba hapo khat prasnam haka klaus nong risa koloni haka janmiet ka laitrik jeliu arajar pulai kilasa pengat haki kendon protection of children from sexual offense poksu ak hadien ba kilasa kem haki bor pulit ka is khasils ya arngut kini ki samla shenrang lakem haka nyotrik kat bayu weipat lakem namalki haka miet ka pratrik jeliu arajar pulai ki bor pulit ki lapan man penlong jindoket ni ka police custody ya kini ki laingut haka jingra tian bisyar ki sayeng ka syari haka khandai trik jeliu kuman syukudo bah ka janmiet ka laitrik jeliu arajar pulai kumba haka por nyosi tengki pulit ki layo priang ya ka jingpentep na sketri ka dorbar snong risa koloni ba ki don ki briu ki pathombor ya ka wei ka khna kan thei haka wei ka khlaw haka ti ka snong ki pulit ka laim khra police station ki lamare sakate ka chaka balalap ba ka wei ka samla kan thei ka badang hapo kha prasnam karta bat wei samla ki ba ka jinglei kai janmiet chongki sakate ka khlaw ki la sha thombor ha laingut ki samla senrang Shushu lo ong bagi te ki laingut ki lawat daw ya ki te ki shijur bagi wan sang sakate ka khlaw bat dawa bagi de ban siu ka kuna arngut ki lakta khti yo teu samla bat wei pat ubodon bakate ka khna kan thei uteu samla ula karpat ya ki te ki laingut ban pelat ya ka te kan thei hanrei kim sngap satia wat penbor ya baro arngut ban law lingkhoi bat simlut ya ki tiar ki tar jongki uniu samla ula lai phet ka sai bat yo ban dei pan jirap na ki ying breu ha ka te ka snong ka kerwo na ki pulit ka is ka sil district ki laong ba ka ni ka khna kan thei ka lasha le bi jot ha ki te ki laingut